Ïaroh ïa U Trai, nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba ju sngap ïa kane ka jinghikai kaba nga ju ai sha phi na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Te kane ka jinghikai kaba nga la wanrah sha phi ka dei na ka bynta, ka dei kyrpang na ka bynta jong itu iba la kwah ban tip shaphang ka jingmut jong kane ka pharshi. Te hynrei nga ngeit kan long jingkyrkhu ïa baroh kiban ïoh ban sngap lang ïa kane ka pharshi, namar don bun lehse phim sngewthuh ïa kane ka bynta, namar kane ka bynta ka kham pher na kiwei pat ki pharshi. Te ka pharshi kaba ngin ïa kren shaphang kane ka pharshi jong u thiat. Te ngin ïa peit na u Mathaios ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 33, ka Baibl ka ong kumno. Ka ong, u la kren ïa kawei pat ka pharshi ha ki, ka hima ki bneng ka long kum u thiat, ïa uba ka kynthei, ïa uba ka la shim ka kynthei bad ka la btep ha ki lai pyrha u purew tad ynda u la siep baroh. Te U Jisu u ju kren bha ïa kane ka pharshi ka hima ki bneng. Te ka hima ki bneng, kumba ngi la ïa kren ba ka dei ka hima jong ka jingsuk ka jingkmen, ka pyrthei jong ka jingsuk ka jingkmen. Ka hima ka jong U Blei, kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren ba ka dei ban wan shuwa nangne na khyndew bad ngin sa mad pat ynda ngi la leit na kane ka pyrthei shatei sha lyndet jong kane ka pyrthei. Ka dei kata ka hima ka jong U Blei. Ba U Jisu hangne u kwah ban kren shaphang kane ka hima, ba kumno ki briew kin ïoh ban mad ïa kane ka hima ka jong U Blei. Te u la pyndonkam da kane ka pharshi. Balei U Jisu hangne u pyndonkam da kane ka pharshi kaba u pyndonkam da une u thiat? Shisien pyrkhat, ki briew lehse kin pyrkhat, balei U Jisu u pyndonkam da kane ka pharshi jong une u thiat, katba ha kiwei pat ki bynta u ong ïa ki synran ki jong u ba kin kiar na u thiat jong ki Pharisi, kaba mut kaba thew ïa ka jingarsap, namar ki Pharisi ki long kiba arsap. Te hynrei ka ktien ka jong U Blei ka long maïan. Ngim dei ban sngewthuh bakla. Hooid, U Jisu u kren ïa kata ka bynta, hynrei une u thiat pat uba U Jisu u kren ha kane ka bynta kam thew ïa uta u thiat uba sniew lane uta u thiat jong ka jingarsap. Hynrei hangne u kren ïa kane ka pharshi ba u pynsyriem ïa ka ktien ka jong U Blei bad une u thiat. La pynïasyriem ïa ka ktien ka jong U Blei bad une u thiat, bad u la pyndonkam ruh da ka kynthei. Ïa ka kynthei la ju ong ba ka kynthei ka dei ka syiem jong ka ïing shetja. Ka kynthei ka, ha kiwei pat ki jaka lehse don katto katne kiba ju shet jingshet da ki shynrang ha ki ïing ki sem, te hynrei kiba bun hi ka dei ka kynthei hi kaba ju trei ha ïing shetja ban shet ïa ki jingbam, ban shet bun jait ki jingbam, bad ka da pynlut ïa ka por ban shet ïa ki jingbam. Te hangne ngi sngewthuh ba kane ka kynthei ka la shet shibun bha kine ki jingbam da une u purew, namar la ïathuh ba haduh lai pyrha, lai pyrha ka kren ïa ka jingbun, namar balei, namar ba sha kitei ki thaiñ ki ju buh ïa une u purew, ngi lah ban ong u ata lane ngi lah ban ong u moida, ki ju buh ha kawei ka shang, bad kata ka shang ka don ka shang kaba rung u purew kumba 4 kilo, bad ka don ruh ka shang kaba rung kumba 7 kilo shiteng ha kawei ka shang. Te ka mut lai shang kane ka briew ka la pynkhreh ïa kane ka jingbam, kaba mut ka jingtrei kam dei shuh kaba malu mala, ka jingpynkhreh jong ka kam dei shuh kaba malu mala, hynrei ka jingpynkhreh ka la long shibun. La ka shet da kane ka shang kaba rit ne kaba heh ne, ka la thew ïa kaei kaei kaba ka la shet shibun. Te une u thiat uba ka la btep ha une u purew, ym dei ba u la don lypa hangto, hynrei hap ban shim la ka jong ban thep ha uto u purew, kaba mut ban khleh ha uto u purew khnang ba uto u purew un jem. Ma ngi haba ngi shet momo ngi pyndonkam ïa une u thiat. Haba ngi pyndonkam ïa une u thiat, bad ki don ruh kiba pyndonkam ïa une u thiat ha kaba ïadei bad kaba shet kiad ba un long jew, ki ju pyndonkam ïa une u thiat. Te haba ngi shet ïa u momo, haba ngi khñiot ha u moida, kaba mut ngim donkam ban pynmih ïa ka bor. Shisien ba ngi la ai ïa une u thiat, uba ngi ju ong u ich. Te haba ngi la thep hangto, ka mut ngim donkam ban pynlut ïa ka bor ka jong ngi, hynrei ngi leh kumno, ngi shu khñiot kumto malu mala, ngi tap noh. Da ngi tap, hadien 2 kynta pat kumto lada ngi plied u la jem. Ka mut u la bang bha lada ngi la shet jingbam. Kaba mut ba une u thiat ka kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka long kaba don bor haduh katta katta. Kaba mut U Jisu u kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin pynkhreh, ngin pynshitom khop ïa lade haba ngin pynkhreh ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad haba ngi la pynkhreh ïa ka, ka mut ngin ai sha ki mynsiem kiba kordor. Ka mut ngi shim ïa une u thiat uba long ka ktien ka jong U Blei. Ka mut haba ngi kren, ka mut ngi phrung sha ka dohnud ka jong ki briew. Kaba mut haba ngi la pynkhreh bha ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ka mut kam donkam ïa ngi ba ngin byrthen haba ngi kren. Te hynrei ngin shu kren beit jai jai, hynrei kata ka ktien ka jong U Blei pat, haba ka rung sha ka dohnud jong kito ki briew, ka trei keiñ, ka trei, ka trei, ka trei. Une u thiat haba ngi la btep ha u moida, u trei hi. Da nga peit kumto hadien 2 kynta ka mut u la jem, u la long. Ka ktien ka jong U Blei ruh haba ngi la pynkhreh, ngi la pynshitom kumba kane ka kynthei, ka la trei, ka la pynshitom ïa lade ban khleh. Bad ka long kumta hi, ngi ruh ngi hap ban pynshitom khop ïa lade, bad haba ngi kren pat, ka mut ngim donkam ba ngin pynmih ïa ka bor, kumba kane ka kynthei kam donkam ban pynmih ïa ka bor. Hooid, ka la trei shitom namar balei, namar haduh lai shiang. Te hynrei lada khlem pyndonkam ïa une u thiat, lada shu khñiot beit da ka kti, ka mut ka la long kaba eh haduh katta katta. Hynrei wat lada la trei shitom ruh, hynrei haba la pyndonkam pat da une u thiat, ka mut ka suk. Te ngi ruh haba ngi kwah ïa ki briew ban ai ka ktien ka jong U Blei, lada ngi leh da ka bor la jong, ka long kaba eh ïa ngi haduh katta katta. La ngi trei shitom ma kane ruh, ngin ym lah ba ngin leh ei ei ruh em. Hynrei lada ngi shim pat ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba ngi la pynkhreh bha, haba ngi ai sha ki briew, ka mut kan trei hapoh ka dohnud jong kito ki briew. La kito ki briew ki long kiba eh dohnud sa katno katno ruh, kaba mut kato ka ktien ka jong U Blei ka ïai trei ha ka dohnud jong kito ki briew. Ka ïai trei. Ngan ïathuh khana ïa phi ïa kawei ka jingjia kaba shisha. Ka don kawei ka briew, haba ka la ïohsngew ba don uwei u briew uba la ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, ka la ïohsngew. Bad haba ka la ïohsngew, ka ïai kynmaw ïa kata ka ktien ka jong U Blei, hynrei kam shym la kylla kaba mut. Hynrei hadien 4 snem ka la phla hi, bad ka la aiti ïa lade sha U Blei. Ka long kumta hi ka ktien ka jong U Blei. Haba ngi kren ïa ka ktien ka jong U Blei, teng teng ka shim por ïa kito ki briew ba kin pyntreikam ïa kato ka ktien. Hynrei haba ngi ïai kren, ngi ïai kren, ngi ïai kren, haba ngim thait ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei, haba ngi ïai kren beit na kawei ka por sha kawei ka por, ka mut ka trei hapoh jong ki. Lait noh sa tang kito ki briew kiba lada ki la ïohsngew shi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei ki leh pyrshah, lait noh ïa kito. Hynrei kiba bun hi, haba ka jingkren ka jong U Mynsiem U Blei ka la wan ban kren, ban kren, ban kren, lyngba kato ka ktien kaba ki shakri ki jong U Blei ki la btep ha ka dohnud ka jong ki da kaba ki kren, kaba mut ha kawei ka sngi kine ki briew kin sa ïoh ïa ka jingpynim ka jong U Blei, kin sa ïoh pat ban pdiang ïa U Trai jong ngi. Ba haba ki pdiang, kaba mut ba ki ïoh keiñ ïa kata ka hima ka jong U Blei. Namar ka hima ka jong U Blei kam dei kaba la don lypa ha ka dohnud ka jong ki briew. Kumba une u thiat um dei uba la don lypa ha u pura, u hap ban btep. Kaba mut ka hima ka jong U Blei kam dei kaba la don lypa ha nga bad ha phi, hynrei ka dei kaba wan nabar, ka dei kaba wan hiar na bneng. Dei na kata ka daw ngi hap ban kren beit ïa ka ktien ka jong U Blei, ba haba ngi ïai kren, ngi ïai kren, ngi ïai kren, kaba mut ka ktien ka jong U Blei kan trei ha ka dohnud ka jong kita ki briew. Dei na kata ka daw, wat ai ïa ngi ba ngin long kiba jaituh. Wat ai ïa ngi ba ngin thait ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi kren beit, la ki briew ki dei kiba eh dohnud sa katno katno ruh, U Blei un pynjem da ka ktien ka jong u. Kaba mut kan wanrah ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong kita ki briew kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, namar ka ktien ka jong U Blei ka ïai trei hapoh jong ki kumba une u thiat u ïai trei hapoh jong uto u purew. Te dei na kata ka daw ba U Jisu u shim da kane ka pharshi shaphang une u thiat, namar une u thiat u long uba don bor bha ban trei hi haba ngi la khleh ïa u. Te ka ktien ka jong U Blei ruh haba ngi la kren ïa ka ktien ka jong U Blei ka la trei hi hapoh jong ki briew. La ki leh pyrshah ma kane ruh, hynrei kan poi pat ka por kaba kito ki briew kin sa sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Te dei na kata ka daw ba u Jisu u pyndonkam da kane ka kynthei ban pyni ïa ka jingtrei. Ka kynthei haba ka trei, ka trei janai. Hooid, ki shynrang ki don kiba shet jingshet. Hynrei kaba shet ka kynthei bad kaba shet u shynrang ka don ka jingïapher. Namar ka kynthei ka trei da kata ka mon sngewtynnat. Ki ju ong ki briew ka don ka jingpher haba ka kynthei ka shet bad haba u shynrang u shet. La u shynrang u nang makna ban shet sa katno katno ruh, hynrei haba ka kynthei ka shet, da dei para ba ïa nang hi ban ïa shet, ka mut ka kham bang hi kaba ka kynthei ka shet. Dei namar kata ka daw u Jisu u pyndonkam da kane ka kynthei, balei? Ban pyni ba kumno ngin pynkhreh ïa ka ktien ka jong U Blei bad kumno ngin btep sha ka dohnud ka jong ki briew, khnang ba kan wanrah ïa ka jingkyrkhu. Bad lada kito ki briew pat ki pdiang, kaba mut ki ïoh mad kein ïa kane ka hima ka jong U Blei, kaba ka hima ka jong U Blei kam dei kaba la don lypa ha ka dohnud ka jong ngi, hynrei ka dei kaba wan hiar na bneng da kaba ngi kum ki shakri ka jong U Trai ngi kren sha ki, bad haba ngi kren sha ki, bad haba ki pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei, bad haba ki ïoh mad ïa kata ka hima ka jong U Blei, ki ïoh mad da kaba ki shakri ka jong U Blei ki long la kloi ban ïai kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar kata nga ong ïa phi, long barobor kiba kren ïa ka ktien ka jong U Blei, ba ka ktien ka jong U Blei kan ïai trei hapoh jong ki. Phim donkam shuh ban khuslai, phi la dep kren, U Blei un sa trei hi, namar ka ktien ka jong U Blei hi ka trei hi. Namar kata ngin sngewthuh hangne ba une u thiat uba u Jisu u kren ha kane ka bynta u thew ïa ka ktien ka jong U Blei kaba don bor, kaba trei hi. Te ai ba kan wanrah ïa ka jingkyrkhu lyngba ine i jinghikai ba lyngkot. Te to U Blei un kyrkhu ïa phi. Amen.